Hapadang kejaya ki isya Thngan ki samla puli ke North Eastern Hill University ke badai nadu ke santarik unai wing arajar psau laingot ki samla puli ha ke janmiet jaga nyau tarik unai wing arajar psau kata usamla Tonio S Karsati General Secretary ke NEHU Students Union usamla Aibok lang nong steng bat ke samla Napi Sabet Marwen ke dekot jaga NEHU Students Union kila Shah ra Civil Hospital Shillong ban Shah Sumar namar ke jing telot ha ke jing let jingok ki nong Hikai University bakentop na ke North Eastern Hill University NEHU Teachers Association bat Meghalaya Tribal Teachers Association Meta haka pratari unai wing araja arpsau yaki tegi samla puli ha Civil Hospital la Sham bau samla Tonio bat usamla Aibok lang kin yok mi non a hospital bat kin lek biang sika jaka Shah Thngan han NEHU kat baka samla Napi Sabet kampat doyok borbha bat kandang Shah Sumar Kini kejaya ki Shah Thngan ki samla puli kedai nakadau bau Vice Chancellor Professor Prabha Shankar Shukla sngap iki jingdawa haki khendiat sngi baladap ban wengkam yo registrar deputy registrar bat ki weki officer ka university ki ba keno thung bian do Vice Chancellor bat menta kila kwa bek bau Vice Chancellor no lani ba Sha weng nakakam Nakaliang ke North Eastern Hill University NEHU Teachers Association but Meghalaya Tribal Teachers Association Meta kipa ka jingkit bok kit riang yaki samla pule ki ba Shah Sumar ban yo no ka jingkot jingkhya bat ba ka jingki jingdawa jong kiru kan long ka ba job kini kena kila edan ka hunger strike indefinite hunger strike menta la palat dia ka nrupo kenta dia nei nadu menen janmian laingot ki kena kila sitom iwe kena gantai bat arngot ki kena senrang di ki doktor kinas napo NEHU clinic kila yapet ki man ke kenta ki wan batjingo bat kini laingot kila don na peneng jing sitom komta lawan ra no ki senisha Civil Hospital adin bekla ai ka tu ni ka jing sumar na kiliang jong ki doktor napo NEHU clinic dimenta iwei kentai di dang dan apa hospital hang ni bat kini ki arngot ki kena senrang di kila kamklan menta kila yobor bat ka hospital kan supply no yaki di kata kalong ka ka ba ni la ban yatu yapi denrei kini ka jing Shah Thngan ka baklem pupor menta kadang beteng ngin se kendo kena bat ngimpat la banong mata lano kin sange no kini kajing Shah Thngan namar ba kajing dawa jongki ban hirshuki no PC kadang ne de kata kalong ei ke bangila ban itu yapi mata kon ba ie ngiju shajing ba man la kasngi hato ngila ju perkhat ba kabam kabangi bam katain ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing kali minta kato ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga nrai man kapor yim ju yo ai kijing bam ki batai kamet ki balong ka daw jong kijing pang anemia pat kijing brie jong ki kmat ba kumno ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kijing bam ki ba pha hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo yakini kejingpang namar kim yo ya kejingbam bantei ya kamen ka sorkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon kejingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro pila ban yo na kejingbam badi ha kidukan ration kata kamut ngidan yu kau 45 pa biang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong kau kandum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong kau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher dei kon dan jinga pher la da dei ha karukam bu ne rukom shet kum ba fi ju shed yu khau ba fi thien kum chu ru la shed ya uni u khau kum ta te khon ka jingbang ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbang ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya